This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. MP ka Congress na Thiruvananthapuram u Dr. Shashi Tharoor u balajutip kum uway na kireo sanhima u bertebet bahaban kran kum chairman ka Parliamentary Standing Committee on External Affairs kari India ula Khyrwit kalaya ya ka jingtmu ka Russia ban kershan ya ka Pakistan ban rung ha ka BRICS ka taru da ka bepindan kam da ka Ktien French. Hakaje kran bat ki het Nongïalam ka Russia kata na ka Duma Committee on International Affairs balam khmat daw Leonid Slutsky ha Moscow Tharoor ulaong ba day ban pai khmat sa ka Pakistan habaya kran halor ka jings kem ki ri ha ka kunhun namar ba kini ki het na Russia ki kham sngoto daga Ktien French ban ya ka Ktien English Tharoor ulaong ba ka don ka ri ka ba day ka beneng ya ki Lehnoh ha ka ba ki bo ya ki headquarter joki bat hikai ya ki Lehnoh Ulaong kategori ka Tyngka bat Atiar ya le ya ki Lehnoh bat pa pat sekiwe kiri bat benrap ba omla ban len ba ki Lehnoh ru ki buram ya ka Pakistan. Wat la ka Pakistan kampat day ka dekot ha ka BRICS kala apply ban long dekot ringkat ka jingkershan ka Russia henry ka rai ban penrung dekot ya ka nu kari hab ban sim dakiri ki badan lupa kum ka India. Habakot kala donru ka jingkran halor ka thma Russia Ukraine hakabau Leonid Slutsky ulaya dai baka jingle ka Russia ka day namar bakari Ukraine kamburam ya ka Minsk agreement but kenno yo President Vladimir Zelensky halor kane Tharoor ulaong bahato lajan kot ka jingkan at ni ka ne slam klam da bu por ya kabau Leonid ulaong baka jinge ka day namar u Zelensky. Good to see you again. We met in Delhi, you remember? Absolutely. Indian work. I'll show these cameras as well. Yeah, there you go. C'est l'oiseau. Very, very good pen. Thank you. For a writer, a pen is always indispensable. Est-ce qu'on approche une conclusion ou est-ce que ça continue indéfiniment? Mais mon cher Monsieur le Président, le fait reste qu'il y a un pays qui offre malheureusement le sanctuaire à ces groupes terroristes. Ils ont leur siège. Ils donnent la formation aux terroristes là-bas, dans leur pays. Ils sont financés là-bas, ils sont armés là-bas, ils expédient ces gens de là-bas. Donc c'est difficile pour nous d'ignorer le fait que quand même, ils ont des parrainages à Pakistan. Soon. Merci. C'était un plaisir. Un grand plaisir. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya